Ngin leh kumno haba ka government, ka Meghalaya government jong ngi kam lehraiñ ba? Ka pyrkhat tang sha sor. Ha, ka pyrkhat tang ïa lade bad, tang bad ïa bad ha sor Shillong. Hynrei ïa ngi pat shane kim pyrkhat, kim lehraiñ. Baroh ki state hapoh ka ri India ngi ïohi, ngi la ïaid, ngi la wan, ngi ïohi ba ka jingmiat jong ka lynti syngkien bad surok. Hynrei sngewsih ban ong ba ki nongmihkhmat jong ngi ki ong ngi la ai, ngi la leh kita ki jingpynroi kiba bun. Hynrei kane ka jingpynroi. Une u dei u thied bah. U thied bah jong ka North East baroh kawei. Ïa ngi shane. Te kumno pat ki ong ba la pynroi. Kim lehraiñ ra. Kane ka jingpynroi. Kum kane ka rukom. Kum kane ma. Kane kata ka jingpynroi. Ka Joint Action Committee na ka thaiñ Narpuh, East Jaintia Hills, kaba kynthup ïa bun phew tylli ki shnong, hapoh ka jingïalam jong President Bah Lasting Palla bad Chairman Bah Lopyu Bareh, ha ka jingïalang ban pynlong mynta ka sngi ba ar ha Umkiang, ki la shim ïa ka rai ban pynlong syndon na ka phang surok kaba ap 4 kynta ha ka 7 tarik mynta u bnai kaba sdang na ka por 6 baje mynstep. Kane ka jingkhang surok ka dei kum shi bynta ban pyni halor ka jingleh mynthi jong ka sorkar bad ka nahai ban maramot noh ïa kane ka surok kaba la jot athai wat hadien ka jingïadawa na ki bor ba dei khmih. Ha kajuh ka por la kyntu ruh ïa ki nongshong shnong ba kin ïa mih paidbah ryntih lang ha kane ka sngi. Ani u through ha, anu pyndap du khyndaw. Haji siap pyndap du mo no. Ani to main block. Ani main block. Haji siap to u rah du mo selin u bui de tu e mo dia. Ani surok kam surok lai mrad. Kane jingleh man pynïung jingleh pyn kane nai i tip hai kanu ne to ai nai wa ka sorkar im ïoh tip. Pai ka side drain, pai ka side drain. Pai chini nam hi ki. Ka side drain wa mene. Kam side drain. Don side drain, don ei ei. Nani daw im to u ran deni do strike hado biang. Lada kim krek ïa u biang. Mut ini liang i kam i nong i lam chnong im hoi de u pynlait kan strike. Pynkur i ka strike. Pynkur i ka strike. Peit ka surok la kum u surok ba ïaid ki mrad, ym dei shi u surok mo ba ïaid ki briew. Peit. Peit kum u surok ba ïaid mrad, ïaid kulai, ïaid hati, ïaid sniang. Peit de ïaid u surok ne. Peit. Thaw rah du mo rah du khyndaw. Kumne ong la ban dei National 6. Peler kane ka long jinglehraiñ ïa ka state jong ngi. Haba wan ki nabar state ki ong shuh ne kano ka jinglehraiñ ïa ka state jong ngi. Jingjah burom ïa ka state jong ngi. Ngi la ïa wan ha kane ka jaka kaba hap hapoh ka area jong ka Kuliang bad Partakuna. Kumba phi la ïohi ba ka rukom shna jong kane ka NH ïa ka surok ka long shu shna tang dep kumba ki ong ka ha ka ktien Khasi tap eit miaw. Te ngim kwah ba kum kane kan jia nangne shakhmat. Namar kumba long mynta kane ka jingeh jong ngi ki paidbah kiba ïakynduh haba leit ba wan khamtam ki khynnah skur, kiba ïaid man ka sngi na Kuliang Partakuna sha Umkiang. Ynda la poi ha kane ka jaka, na poi ha kane ka bynta kiba sniew surok, ka nadur ba dheng kali, ki la duh noh ïa kata ka por ban leit sha skul. Te kum ka Synjuk lane kum kata ka Joint Action Committee, ngi kyrpad ïa ka sorkar, haba phi shna ïa ka surok wat ym shna tang dep lane tang ban ïoh ban draw ïa ka poisa. Ngi kwah, ngi kyrpad ïa phi ba phi dei ban shna da kata ka rukom, ka proper way, kaba dei ban don ïa u da kata ka side drain ka systematic kaba paka. Kumba long mynta ym don side drain. Namar ki um ki wan na khlaw na lum baroh ki tuid sha surok. Te hangne kata phi khot ïa kata ka National Highway khlem kan kata ka side drain kaba paka. Te kumta kum ka sorkar, wat nym ñiew ïa ngi kumba la ong ki rangbah ba ngi dei kita ki Narpuh kiba hap sha thaiñ border phi leh beiñ ïa ngi. Ngi ruh ngi don ka hok ban thep vote, ban pynlong ïa ka sorkar ba kan long ka sorkar MDA 1, MDA 2 ne. Hynrei lada phi leh beiñ ïa ngi, ngi sngewsih bad ngi pynpaw ïa ka jingsngew bynñiaw kum kita ki nongshong shnong jong ka Narpuh. Ngi kyrpad ïa phi ba phin shna da ka surok kaba bha, kaba paka, ym dei ban kut tang hapoh 5 snem. Ngi kwah ba ka 40 snem ka surok ba phi shna ka dei ban don, dei ban kut haduh 40 snem. Khnang ba ka pateng jong ngi kin suk kin saiñ haba leit ba wan. Ngi kwah ba phin shna ïa ka surok kaba paka, lada kano kano ka company ne ka company kaba shim ti ïa une u surok ban shna, ngi kyrpad ïa phi, ïa ka sorkar khamtam, ba phin leh ei ei da kaba shna da ka surok kaba bha paka ryngkat bad ka side drain, khnang ba ka um kaba tuid na lum kan ym lait, kan ym ïaid sha surok, hynrei kan ïoh beit ban tuid sha ka dei ba dei ban tuid. Ngi la shong jingïalang kyrkieh na ka bynta jong une u surok baroh ngi rangbah shnong, ïa naduh ka shnong Latasara haduh poi Rongsiang, ki shnong ba la don haduh 19, 20 shnong mynta. Ngi la shong man la ki rangbah shnong ki la wan ban na la rong ki shnong ma ban wan sha kane ka jingïalang ba ngi ïalang mynta. Namar balei ngi hap ban khot kyrkieh ïa kane ka jingïalang, Namar ba ha ka 5 tarik u bnai January ngi la ïakynduh ïa i Bah Prestone Balong, i Deputy Chief Minister ba don burom jong ngi, ba peit mynta ka surok. Te ngi la ïakren sani ba halor kato, te da liang jong u u la ong ba ïa kane ka surok la aiti sha ka Dhar Company ban pyntrei. Hynrei da liang jong ngi kum rangbah shnong, hato por ngi la sngewkmen hi, mo, khyndiat khyndiat, pat dep ka kam sngewkmen hi. Tang ba kaba lyngngoh ka long haduh mynta ym don kaei kaei ruh ka Dhar Company ba tang wei u maw ruh ym pat bret hangne ha surok National Highway 6. Namar na kata ka daw ngi la shim ka jingïalang mynta kyrkieh. Pat ngi la shim ïa ka rai ruh ba ngin khot ïa ka jingïamih paidbah sha surok ban khang ïa une u surok ha ka 7 tarik haduh ka 24 kynta, haduh ka 6 baje haduh ka sngi Friday 6 baje. Balei ngi hap ban leh kumta? Namar ba ym don lad shuh da kiwei. Namar ba une u surok ym dei tang u surok u buh jia tang ïa ngi ki thaiñ border ba shong hangne. Namar ngi shong, briew ba shong thaiñ border mynne mynta ki briew ki la jynjar bha ka ïaid ka ïeng. Nangne Khliehriat ngin ïaid ka shong por haduh 8, 9 kynta. Man ka sngi lada hap slap tang khyndiat baroh kine ki krem ka la dap um ruh. Ngim lah shuh ban ïohi hangno ba ngin ïaid. Te kata ka daw haba ïa i kumta ngi kum ki rangbah, ki nongshong shnong, ki samla, ki rangbah baroh ki ud lut. Bad mynta la sdang sa ki khynnah skul ban long skul. Kane ka shnong Kuliang hangne katno sien ki khynnah skul ki la pep skul tang na ka daw ba ka sah block. Isi ba sah block kim lah shuh ban leit sha skul, ki hap leit phai noh sha la ïing. Na ka liang jong rangbah shnong Kuliang u la ïakhun bad nga ngin leh kumno. Ba kajuh por na liang ka tnat pulit bapli, ki pulit naduh ka tnat pulit Lumshnong bad na Umkiang ki ïaleh shitom ban pynlait ïa kane ka block man ka sngi. Haduh ba ki pulit mynta ki ruh ki la i rai khoh lut namar ba kin ïaid naduh na Umkiang haduh ban da poi Sonapur katno kilometer. Man ka sngi ki hap ban ïaid. Kaba lyngngoh ruh ba ïa sorkar i mynta ne sorkar haduh ka tnat NHAI ruh balei ki leh sting haduh kane kane. Mo ïa ngi ki briew ba shong thaiñ border kim pyrkhat shuh. Kane ka surok ym dei tang ïa ngi. Ka dei ka surok kaba pynïasoh bad ka Assam, bad Mizoram, bad Tripura. Haba wan kitei nangtei bapli kitei ki briew nangtei ki wan ban leit sha Guwahati sha Shillong ki hap ban sah miet hangne. Ki kynthei khynnah khamtam ki kynthei armet ki khynnah khyllung ki ïam hapoh kali namar bym lait ban leit shatei sha Shillong lane sha Guwahati. Ngi la mad ïa ki jingeh kiba bun. La katno la jan dap snem mynta ngi la ïa ud sha ki ba dei ban peit, sha ki nongmihkhmat bad sha ki sorkar. Hooid ka jingïadei bad ka jingkhang ïa katei toll gate hangtei Lumshnong ngi la dep khang. Bad DC u la khot ïa ngi na ka por sha ka por ban ïakren. Hynrei ngi peit ba kam urlong ei ruh em. Bad hadien kata ruh ngi kum ki nongïalam shnong kiba long ki rangbah shnong ngi la ïashong meeting ha ka por ba la dep bad ngi la ïaleit ruh ban ïakynduh bad Deputy Chief Minister i Bah Duh Prestone Tynsong. Bad i la ong ïa ngi, nga khmih lynti ba hapoh u bnai mat u surok un sa phin sa ïoh ba bha. Hynrei pleng haduh kane ka mynta ka sngi la long 5 tarik u bnai mat. Ngim ïoh ba ngim i ba don kiei kiei kita ki dak. Namar ha ka 5 tarik jong u Feb ngi leit ban ïakynduh bad u Deputy Chief Minister. Ha u Feb. Ha u Feb. Te kumta na dei na kane ka daw haba ngi peit ïa ki nongpang ki nongshitom kyrpang ïa ki khynnah skul. Bad ki jingleit donkam ngim ïoh shuh ban ïa beh ïa ki kam ban pyndep ïa ki kam na ka daw ka jingdheng palat jong u surok. Ka daw ka jingsah block bad ka jingkit overload bad ka jingsniew surok, ka jingsniew jong ki kali ha man la ki lynti ha shi lynter jong u surok. Te dei na kane ka daw ngi kum ki nongïalam shnong ngi la shim ïa ka rai mynne ha ka jingïalang jong ngi hangtei shnong Umkiang. Bad lada ka sorkar kam leh ei naduh ka 7 tarik ha por 6 baje ngi ngin sa ïamih paidbah ban ïashong noh ha surok ban block noh ïa une u surok. Namar ba sa ka sorkar kam don kata ka jinglehrain. Une u dei u surok National Highway 6 uba ym dei tang ïa ngi nong Narpuh, ym dei ïa baroh bad ka thaiñ sha North East. Ki mad ïa ka jingeh. Haba ngi ïaid sha ka kylleng jong kiwei pat ki jaka khamtam ki Assam ki para marjan, u surok ngi ïohi ba long tip top. Hynrei ha ngi pat balei? Na kaei ka daw? Haba katne ka jingjynjar ka jingblock, ki nongïalam bad kita ki nongmihkhmat jong ngi kim kynmaw bad kim peit ïa ngi. Ki kheiñ ïa ngi ba ngi long aïu? Ngi ruh ngi long ki briew. Ngi ruh ngi ba don kata ka vote. Ngi ruh ngi kyrshan ïa ki ba ban pynjop ïa ki. Hynrei ynda ki la jop kim kynmaw shuh ban peit ïa kane. Dei na kane ka daw nga na liang jong nga kum u secretary jong kane ka Joint Action Committee nga ïeng bad nga kular kum ka rai ngin shim ïa kane ka strike ka ban ïeng ha surok naduh ka 6 baje mynstep haduh 6 baje mynstep kaba la mut 24 kynta. Namar ha katu ka por ba leit ïakynduh bad Deputy Chief Minister nga la kren ïa kata ha khmat jong u. Lada phim trei ei ei ngi ngin sa ïamih paidbah ha surok. citizen first is our motto. We believe that our citizens need to be connected with government for faster and efficient service delivery. I am happy to announce that we are coming up with a dedicated CM Helpline call center.